chim ching rwai number light spark south ho. Light spark south ho. One paraya royu try, hallelujah. Demani vaulong play, hallelujah. Rasu try la jing ai ngu, hallelujah. Lagi sabtu yakin pun, hallelujah. Haka katengok pa badukon badumansem bakuj. Kajung ejung trai jing Yesus Christ bad gajing e jong oblay. Lambat gajing selog jong mansem bakuj kindan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara ha o Jesus Christ. Dongin IT lade ha Jesu ha kana klemat kam tame ha kana step bengilawan khmat jung u. Niwan pensim benta ha kana gajing laniam jong gajing maya ke bakuj. Dongin penkuj dongin pensuba yalade nabaro kilat kilat kitam kiduna gajungi. Kenang ba mangi iwe paiwe kiblawan ha kana gajing laniam ngilong kita ki bakuj ngilong kita ki babidor bantrwa ya kana gajing maya. Den mata kadau da gajing sngoret gajungi da gajing kloy jungi ban ino ikipop gajungi ban em gajing em gabathamai tongin phais u da kaba ngi aduai lang nga phla hable badan bor baro badia pi kohan men ko para bang lale pop sibun Da gajing khan, da gajin, da gikam, da gajing leklet da gajing le pala jonga da gajing le pala jonga da gajing le pala bakrawe jonga namar kata akarpa dia kamaria bakuj kabaisa kate suti ya kengel badkiru kuj badia pi kohan men ko para banduwai nak banta junga how try blay jungi ublay badan bor baro ines neyengi madalama bigi pop jungi unyala mingi sha gajung embom jukut amen. Who try to isene? Go try to isene, go try to isene, go try to isene, go Christo isene, go Christo isene, go Christo isene. Go Christo isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene. Tongin ya duai Ngiduai na gabanta kaing kasem jong i Mary Mildaris Carbani but Shining Star Marwain. Kumjuru ngiduai na gabanta ki kun gikti jongki khamtam na gabanta i Iban Sharai Carbani badan menta padang gajing pang gajing sitam isha sumari alade ha hospital. Ngiduai bablay tracken rad un ai kata gajing koi gajing khia ha galeng kamet bat kaman sem. Kam tame bagi dawai gadashin bagajing syak sumar gajing i kan long ke basai so lang ba gajing ri gajing sumar lang ba gajing gajong blay kumjur ngi dawai na gabanta i kong rinjar ringjim nong tudu bat kipara jung ki baro kam tame i Nestor bat Ricky ban light na gajing jing syatem rau jong ga jing de basneu kam tame kakiat
Ngiduwairo nagbanta ibanala tongni bat kumjuro I Aibor Shai Saukmi. Kumjuro ngiduwai nagbanta I Darihun Dingdo nagbanta gajeng koi gajeng kia gajeng I Boblay Drakenrad le kampala nagbanta jeng I. Ngiduwairo nagbanta I Banlam Shua Nongbri na gajeng bain lai ba im iron lai na gajeng shatem rau jong gajeng snew jong gane ka perthei ba ma I in yo ya kata gamen sem bonar pai biang shoblay try kanrat sachi sen ngiduwairo nagbanta ka inga sem jong iba bok bilas lengdo rngai badi kong Joyful Mary Karmau kamtame nagbanta I Joyful Mary Karmau badi barake ya kasingka jong I mata kasngi ngiduwai boblay trekan radun ai kajeng koi kajeng kia akalang kamet ban sem ban man I nang la su ban em kajeng em ke babha kumjurung ngiduwai nagbanta I Olibet Marwen ba iru I rake ya ga jing daps ngi kajeng I ke bakadar snam ngiduwai boblay trekan rad un kurku kurdo I iru kumju ban ai kajeng koi kajeng kia ban ngiduwai ru nagbanta u maidlanti bat relangki karbani kam tame madakas ngi kipan krela de ban leit no sha krela na mata ka jing pule ka jing ki ngi dwai bablay trakan rat un ku kurdo yaki unai ki ka jing koi ka jing kia akal yang kamet bat kaman sem bat kum juru bablay trakan rat undar rangkar bat ki ha ka jing yai lenti ka jing ki bat kum juru ha ka jing pule ka jing ki nang na shakmat wan raru ya baro ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut jong pi wei pai wei how jisu Ujisu madakas ngi un kurku kurdo yaki un pan urlong yaki lengba kajingya sai lem jong Kamaria Magdalena karu khoj kabang rakhe kan mau ha kanai kasngi koblei me uba ukon balakha marwe jong me u lapan khamti ya Kamaria Magdalena haswa jong ki weipat banpan bana ya kajingkmen paskha to ai ngi kerpat bada gajing asa lem bad kanuksa jongka ngin la ban yalap yau kres ubuim bad ngin yo I yo u basanshar ha kaburam jongme ubuim bad basanshar rengkat bad me ha gajing yalong kawe jongman sembakuj ublay junam la junam amen. Kajing puli ng kitab jing Rav Solomon kalnong kabalay kat kot iway terter hadu kabasaw. Hajin tiya min ngalawat ya uta uba kamansim jonga ke I. Ngalawat ya uklem de shem satya ngalakod ya uklem ti. Ti ngalaong nganlet siyang menta kaleng kasnong hakisurok bat kilumpong snong. Nganwat ya uta uba kamansim jonga ke I. Ngalawat ya henry klem de shem satya. Ginong aphira kilalap yanga kadba kidangyay pahara hapo shnong ngalakali yaki hatu philayu I ya uba kamsim jonga ke I Maria light naki ngalashem ya uba kamsim jonga ke I ngalabat kha ke u klem da palacho hadu banganda yalam yu u shadu ying kakami jonga hadu hapo kamra jong kata kabala pun yanga kaktin jong try Istango Yahweh. Samrupulai nabar news pak saputra.
try dan rengkat bat pi kajing pule naga gospel bakut kat kum u Yohanes kaburam hame putrai dang step perngap ha kasngi neng kong jong katayo kat badang dum Kamaria Magdalena kala lecha gejentep bat kala yi ba ka balaweng no yaw maukhang kala mare shaw Simon Petrus bat shaw ta weipat usunran uba Jisu ue kala shimno yaw turai na jentep kala ong bat ngimtip ha e kilabu yau Kamaria pat kala yeng habar ha gejentep kayam kadba kadang yam kala dem ban page sapo jentep bat kala yo I arngot ki angel ki bariam li bat kisong wei hakli bat wei hakjat nang ta habaladan kamet u Jisu ko kong balai piyam kila keli yaka kala jubab kila rano yaw trai jenga bat ngam trip hangno kilabu yu mari ong kumne kala paidin bat kala yu I yaw Jisu ubayeng hangta Henry kam trip baude u Jisu kong balai pi yam u Jisu ulakali yaka yanu sha piwat kala nang perkat baude unong sumar keper kumta kala ong hau yo dei mapi balarano yau koba hayathu se yanga hae pilabu yu bat ngan lechim no yu u Jisu loong haka Maria kala paktin wak shau bat kala jubab haka Hebrew Raboni kabamut ko nong hikai kaino wat nom kso yanga u Jisu loong haka namar ngampat lech pai sokpa Henry ki lech sha kipara junga bat yatu aki nga lech pai sokpa junga bat ukpa jungpi ublei junga bat ublei jungpi kumta Kamaria Magdalena kala lech yatu ha kisenran ba kala I yaw trai bat ulayatu yaka yakane ka gospel u try Kachingera yame ko henmen ko para ha u Jesus Christ menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram ne ka jingkan mau ya Kamaria Magdalena bakhoi ngitip ba Kamaria Magdalena kadai ka wei na ki riu kan thei ki ba I the man sim yaw Jisu hadu kata om dei tang ka jing ka jengka hanrei ngiyo I ba Kamaria kadon rengkat bo Jisu habaro ki commission ki jengu nadu ka klimat ka ba kayo mat ya ka jing ka jong trai Kamaria Magdalena kamsem I yaw trai hanrei kayai rengkat badu kadon rengkat badu ka IT yala de how try jengka but ka yarabru but ke kershanru yaw try ban penpriang ya commission ke jengu ne ya ka gospel den mata gadau ha gane kasngi habang yirakhe ya gane kasngi buram jong Kamaria Magdalena bakhoj karkhoj jong ka balang ga jengi to ngin pusan khandiat kato kana telegi poin sapang ka jeng im jong kane karkhoj Kamaria Magdalena ka poin ke benangkong ka ba ngakwa bat pi ha kana ka step sapang Kamaria Magdalena kadai kane ka jing yo mat jongka ya ka jing penlaj im na kapop bat ka jing kela bamot jongka haba Kamaria Magdalena kala yo mat ya ki jing kurku jong utrai ha ka jing im ka jongka bat haba kala yo mat ya kata ka jing penlaj im lene kata ka jing I ka jong utrai ka kloi ban I ya ka jing im barem jongka ngitip ba haswa ba
kan ya kendu yau turai yau Jisu ka Maria Magdalena kadai ganong pop. Kadai ganong pop. Haba ka ya kendu yau turai uturai jengi u Jisu ule kampla haka jeng im jengka da ke babe ya kita ki nyau teliki ksut ki bangi la lap ladangi pule haka gospel jong Lukas kalanong ke bapra. Ka gospel Lukas kalanong ke bapra ka itu ba komno ka Maria Magdalena ka ya kendu yau turai Jisu badu turai ule kamp jong turai ya ka kata ka jeng ya kendu ba marwe jengka badu turai kayo mat ya ka bor jong ka jeng I jong blay. Kayo mat ya ka bor jong ka jeng isnei jong blay. Kayo mat ya ka bor jong ka jeng penlai lut jong blay. Haba kayo mat ya ka bor jong ka jeng I. Haba kayo mat ya ka bor jong ka jeng penlai lut jong utrai ka Maria Magdalena ka ong halade bangam don kam shu yano ne yaki egi jong kane ka perthei Henry tang une ublay. Ublay balaban ai jing im, ublay balaban ai ya ka jing I, bod ublay balaban ai ya ka jing lai lut. Ko hanmen ko para. Mangi iwe pa iwe ngiru yolese ngilong kum ka Maria Magdalena habasdang jong ka jing im ka jing a ka jing pi. Yolese ngi im ka jing im ha ka jing shatemrau jong uksui jong ukrei jong boman jong ka jing sniu jong ka nek perthei ki baharukom. Henry ngi lalong ki Kristan kat kine kisnam. Ngi layos ngeu ya ka ktin ka bautrai Ukraine yang api. Bat ngi layo ru ban ya kendu yu markmat haki sakramen. Ha ka jing im Kristan jengi. Ha ka ktin ka bau Ukraine hangi. Hato ngi yo madna em ya ka bor jong ka jing I jublay. Hatong iyo mana em ya ka bor jong ka jing isnei jong blay. Hatong iyo mana em ya ka bor jong ka jing pelai lut jong blay. Ngi haban keli lade ha ka ne kasngi. Ka Maria Magdalena haba ka ikendu ya trai ka ya mat ya kine. Henry ngipat ngi haban keli hato ngi long ne em kum ka Maria Magdalena habang ikendu ya trai ngi yo mana em ya kine baro. Kasyong hanga hapi ko hanmen ko para ha kajing imba marwejing. Lada mangingi don kata kajing mud kajing perkat. Lada ngidon kata kajing kwa kajing trang bani kendu yotrai ha kajing imba marwejing klempep habang ngiyom ngi kendu yotrai ngiyomat. Lada ngimdon kata kajing kwa kajing trang ne kajing angnut ne kata kajing kloy ban IT yala de hau. Lada ngiyomat ya lada ngi kendu ya uru ngimla ban yo I ya kene kajing I ban la jeng ngi melaban I ya kata ka bor jong ka jing pelai le jeng ne ka jing snei ka jeng den mata ka dau ka Maria Magdalena ka khot ka were ngai pi nongkong na sabe ngi dei ban don kata ka jing kloi ban le pai su ngi dei ban don kata ka jing kloi ban yo sneu ya ka sur ka jeng ngi dei ban kloi ban don kata ka jing pendem ya la de hakmat jeng bangin yo mat ya kata ka jing pen lai lut bat kabor jong ka jing kelak bamut kawan ra jing kerku ha ka jing em ka jengi ka poin ka baar ka ba ngi in sapai menta ba ka Maria Magdalena ka hikaya ngai phi ka ne kadai ka jing scam jong ka jing nget bat ka jing ruble jong ka na do ka klimat ba ka Maria Magdalena ka yomad ya kata ka jing I ya ka jing isnei ya ka bor ka jing blay kamta me kata ka jing plai lut bat ka jing kelab bamut jong ka pan scam ya ka jing ngai ka jong ka ngiyo iba haba barok ki apostol kino kisanran kinong bud jong Jisu ki pet yap haba u Jisu la shakem haba u Jisu ukid ya kading pnaga jong u shakat kito gejing shashitam barok ki apostol ki jong u kim pet yap ki ri yalade Henry ngiyo I ba ka Maria Magdalena kadon rengkat bot Jisu haka jing kid jeng ya gading pena habau shashitam ya gitu gejing shashitam jeng bat hak kejat gading pena ka Maria Magdalena kadang ban ngiru bakadan haka gospel bamentakas ka mareru dang step ban lek pej ya gejing tep ke jeng pej ngiyo I baka Maria kadon rengkat bot Jisu habaro ki klip mat jong ka jing im ke jeng
Hakajing suk jungu kamaria kadan. Hakajing shashitom hakajing hakajing janjar jung Jisu kamaria kadan. Namar kajing jongka kaskem hau Jisu. Pat kata kajing rublei jongka kata kajing rublei jongka hau Jisu ka don rengkat pat ka. Den mata kadau mamanga mapiru kohan men ko para sajisid. Ngihaban pe halade. Hato ngilong na em kum kamaria. Hato ngidon na em kajinge jungi kaskem na em kayay nen em kum kajinge ba kamaria Magdalena kadon hau Jisu. Ladang ngidon kajinge hau Jisu ngiru ladang yomat kanu kajinge ne kajing jenjar ha kajing em kajing pi nginom ino ya kata kajing rublei kajingi hau Jisu. Balengi jano kajing rublei tang si tempor. Balengi habangi kendu ya kajing kajing jenjar, habangi kendu ya kanu ka sitom ka sipaha kajing em kajing rublei jungi ka jano. Kajing it kajingi yoblei ka jano. Namar ngimdan kata kajing ha ublei. Namar ngimdan kata kajing hau Jisu, ba Dew Jisu ubala khod inga balong Kristan, Dew Jisu ubala ay nga kane kajing Kristan. Ngide ban pans kam ya kajingi hau Jisu kumba kamaria kapan skam ya kajingka nadu ka klimat baka yomat ya kata kajing penlai lut bat kajing pen im kajong bleh nang dapat kapon ka balai kamakwa ban ya pelujing mut rengkat bat pi ha kana ka step kadai kane kabor jong kajing pen bena jong kamaria ya kajing mi pat jong Jisu. Kajing pen bena jong kamaria ya kajing mi pat jong Jisu. Haka gospel bematagas ngi yosngeu ba haba kamaria Magdalena kayo iyo Jisu haba kalayathu ba Dew Jisu Jisu onyeka kilet shaki senran junga kilet shaki parage junga kilet shaki bi iki bathon ge junga leit pen bena ba ngal ami pat na ge jung yap ban ma nga im hakane ke perthai nga don rengkat bat pi nga nong ino ya pi kine kide kita ke jing ong jong Jisu ha kamaria Magdalena haba kayo iu ha kmat ke jentep nadu kana klemat kamaria kamare sha ki apostol sha ki senran sha baro ki bangej hau Jisu ki babot hau Jisu kalipan bena ya kana ke kubor kadai maka kabayo ya ke kubor ke nongkong ong kilej ban bena bau Jisu ulami pat bau Jisu sem layap hanreu im udan rengkat bangi kane kadai kata ka kubor bat kadai kata ka jing ai ka jungblei ha kamaria Magdalena kohan men ko para ngiru ngelayo ya kana ka kam ya lap ya ka gospel ka jong try Jisu hi dalade ulapan khamti yangi iwe paiwe bangin long ke senran ke jungu bangin long ke nombor ke jungu bangin lech setelah ke perthai bangin ya lap ya ku kubor ke bahag ke jungu ban pen bena bau Jisu la job ya ke pop bau Jisu la job ya ke jengyap bau Jisu la job ya ke jengpang ke jeng sitom ya ke jeng ke jeng kerdu ke bapi kendu ha ke jeng em ke jong pi ngilong na em kum kamaria kiba kloy ban i ya baro kiba ka ka bakadon ha ka jeng em ka jengka ban mare ban lei pen bana ya ka khobor babha sha ki jaj ban reu kamaria ka khot ka wering ai pi ko han men ko para ha kana ka step ba mangi ngide bandon kata ka jeng it ka bas kem how try kumba kamaria Magdalena kadon kana ka jeng it ka bat testament bat test kabalong kebas kem hau Jisu hadu kata den mata kadau kohan men ko para ha kane kasngi habangi rakhe ya kane kasngi buram jong ka Maria Magdalena tongin im ka jung pi kham tam e kane ki jing hikai bang la yo na ka jung im jong ka Maria Magdalena tongin duwai tongin it la de hau Jisu ha kane klemat kabr pi khamat jung pi pe yala ka jong ka jing im poson yala ka jong ka jing im hato ngalong na em kum ka Maria Magdalena ka bakloi ban leji kendu yo trai
Kabakloi, ubakloi ban yok sngeu ya kasur kren ka jung u. Ubakloi bat kabakloi ban yok mat ya kata kajing kabor jung kajing e jung utrai ha kajing em junga. Ban yok mat ya kata kabor jung kajing isnei jung kajing palailu jung utrai ha kajing em ka junga. Kajing e junga kas kem na em kumbas kem kajing e jung ka Maria Magdalena how try. Kajing rublei junga kalong sishan em how try. Ban kakloi na em ban mi na kanai kajing em barim junga ban lech kumu beriu batmai syah kepertai barok kawe ban pen priang ban pen pena bau Jisu deu blei basisha bau Jisu ula job ya kapop bau Jisu ula job ya kajing yap badu em rangkat bat ngi bat u deu nong pen em jungi unong pen em unong suspa jong kanai kepertai IT la deho Jisu nang khot ila u Jisu ban wan ha kajing em kajung pi ban Kristan ban aibor pi ba pila ban em kajing em jung pi ban long kita ki missionary jong Chris na ka ban tra ban pen priang ya gospel kajung u and yoro ya Jesus Christ Shalom amen Jong yang pala ka jong kajing ngai nga nge hau bleu pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu bat hau Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi yau bala pon man sem khoj yau bala khana ka Maria te soti basha ben hau Pintus Pilatus la sana pnayu la ya bala tebu la yars bayab ha kasngi ka balai la mi pa ni ka bayab ulakiu sabeneng usong sakamanu bleu pa badan bor baro nang cha uwan pat ban besar ke be met ke bayab ngangai hau man sem bakhoj ha ka balang Catholic bakhoj ha ka jing salok ke khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing me pat ka do but ha ka jing em bom jikut amen Lai spa prapuat. Lai spa prapuat. Castemos sobadadro tak jong kajing jongi Kaleng castemos sobadadro tak jong kajing jongi Toduai ko para bagai jengknya jenga bajung pi kan long papdiang huna kma dobleu pa badan bor baro to try bidding jingnya di jongpi maka kata keciro from teng tu kajing mata yang ni pada balang ku jong baro away Topriang ko try ya gajing trua ki bangi wanra ha kasni kan mau buram jong ka Maria Magdalena bakhoj Kaba ya kajing ej balai ti lot jongka ukon balakha marwe jongme ulapriang haka jing isnei
Mame bin berbasunsyar junom la junom. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. ประกาศว่าที่รู้ Token ti wila ki danut. ยิ่งกันเจือที่ชาว Tong nang utrai blay jungi. กายช่องของควัดกระเจ Dasisha kalong basong hog bat kabadei kadei ti jingi bat ka jing panem yangi. Haman lakapor bat ka jaka banaingu yami. Ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jikut. Namar ha kirukut ki balapan kentang yalade hau Chris na kabanta kahima beneng. Kalong kabadai hok banyaro ya gajing sumasuk kher bapala jong me. Da kaba me khot biang ya gajing long brew sha gajing khut tan rai jong ka. Bad me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya gajin ai ya kiba en yo ha ka prathei bathamai. Bad kumta rengkat bad ka kunhon jong ki angel bad kirukut. Ngi ya ro ya me bad ngi panbana klam sange. Bakud you try, Bakud you lagi pai, Neng bak kita, Kakaburam jong me. Wayo sana syadrom, Wayo sana klemkut, Wayo sana yublay junon. Yaro yutabawan, haka keteng utrai, Neng bat berjekidam, Kakaburam jong me. Wayo sana syadrom, Wayo sana klemkut, Wayo sana yublay junon. Da shisha melong bukhoit kotrai katame jong ka jingkoit baro.